Haleluya. Inai ban aimu eu try inai ya kaban pen kraw ke kerteng jo una ba ublei ulong ba bha inget bangi mangi we pi we lap yang ya kita ki jingker khu jo try kita ki jingle bha jo try ha ka jing em ni ka paman kasngi tengen le ya kaban aimu inai ya kaban ya ro ban pen kraw ke kerteng jo try.
cho me play chunga drawing you one ya kapan ya ro pa pan kra ka teng cha me try lo pa me long play pa pha ka try drawing ya yo ikijing pha cho me ka try ya yo play chunga try Jesus ki Jesus me cho me ka pa try ki ya ne shaki pam chu ka try hallelujah Jesus be ka try hallelujah tu ni le ka ni ka por in le ya ka ban mane ka teng ka chong try in sedang ban kelat no iki badan saudang jong ingin le ya ka ban mane in le ya ka ban kenti ka teng chong try na bo play ulong ma u halor paro ulong ma u alpha pat omega in le ya ka ban mane ka teng chong try in le ban ruai ka tu ruai ancient of days great and mighty God.
teng jo ngin nei ban kan tiau laki sor jongi chang chau ya ka ban mani ka ban yaro ya ka ban pen kraw ke teng jo hallelujah rabayanda ra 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 bashanda ra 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 ba o ramayanda ra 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 bashanda ra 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 twai ye wana ka chom me play jo na twai ye wa ba kan tiau ke teng jo me play jo na twai abom ta no pa ko ma me ka twai Jesus melo pa pa ha ka twai Jesus ni chman jai ka twai para play jo na twai mele ki ka ka twai Jesus ka twai melo play pa crow bor ka twai Jesus ka twai you want ka ban mani you want pa nam sia ma ma jo me ka twai hallelujah Jesus ka twai oh rabayanda ra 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 bashanda ra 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 ba hallelujah Jesus ka twai you want ban mani tang ya me twai Jesus you want ban kan tiu ka tang jo me play jo na la vam lo mo play pa crow ka twai hallelujah Jesus ka twai ondanu ba ko ma me ka twai Jesus hallelujah Jesus ka twai you want ka mat jo me play jo na you want man ai sha me ka buram ya sha me ka jingu ka jinga ro twai na ba malong ba dei hok twai ban yo e ka jinga ro malong ba dei hok twai ban yo e ka buram twai you want ban mani you want ban kan tiu ka teng jo me twai hallelujah Jesus ka buram jingu baru ai lutang sha me twai par ka por basa baru ai tiu mun siam ba khu jo me ha ka teng Jesus me twai amen. Publish one Miss Diamond, but registration singers baro. Kajing alam jong pi, kajing ro, kajing mani. Kalau pelong yang ini wan kamajan show play, but ban IT lah kajing em. Ngenget ban ni baro lawan tiang, lawan kajing arta tiang kijong ni lawan do kajing snow. Pamla, yang pandai ke hangga janmiet tiang tu play undang yai rush kamsa jong ya pi ki no why but nang khamla shu but pen but khamla shu but ai ke ching shakri ka ba kham ha na ka ben cha ka pura nei but ha ka ni ka pon ai ti no ai ti ka nas austian but ban penya ya ka ni ka program ti ha ka ni ka por ko malong dei no penya ya ni ka jising ni ha ka ni ka jamit na lor ka tin jong play ka bagin sayo snyo ni don ru ka tu kan ni ki program ki bakar pang ki bala pen krek daki para Kynthei te kum ne ngin ya sedang lo ini ki program ngindon ye ki jing ki special number ngindon ye ka jing shot action song ngindon ru ye ka skit ka balingkot ti ngin ya sedang lo ini ki program ha ki por bat ning kong ha ki por ngan khot ya ka jing ruai bakar pang na ki para Kynthei ki badon na po laj kor kan thup lang bat ki bana mau sing bana po laj krohong ti kat baki ne gidang wan sekmat ngin ya priang sngu bhai ki bat ngin ya ai men sim yiki da ka bangi thap yiki ti ke jongi te nga khat sngu bhai ki ne kin sngu bha ban wan no se ne ka stage ban ai ki jing wai jongi God
ki jingle kujame gi ai nguyame able na mar ki jingle ba jome ki jing don ring ka jome Agis mi bala leno atrai tu sumaryangi kadang yan kis mi bat kisne gom ni mentangi lajan shaway Kinegi langki jingker ku jong me Bun sien hai jing sha gri jong ni ma chi bun ki jing En rei dei da santi jong me kaya lam yang ki jing don ring ka jong me hagis mi bala leno Sumaryangi kadang yan kisni bat kisne kom ni mentangi lajang shaway bat usne kinegi langki jingker ku jong me Sumaryangi kadang yan kisni bat kisne kom ni mentangi lajang shaway bat usne kinegi langki jingker ku jong me Atrai tu sumaryangi kadang yan kisni bat kisne kom ni mentangi lajang shaway bat usne kinegi langki jingker ku jong me kinegi langki jingker ku jong me kinegi langki jingker ku jong me Stand upon His word, and whatever
Ya la lên đi ha jing long do bad ha jing lord say ta no ben ta mi ya nga ut nga ya nga perta try balay me ino ha jing dum try you on nga mi no ya pi nga shouldn't do Pagin ben yalan di Antadin so ngayo Jisu ang hanga Antang on kanome yanga urala kikti Bansyaharing na Hanta nga ya free hajing long do but lord nga lo sa tano ben tami nga met by the sim jo nga kapa nga on try hang no me don try you on nga don ni but you petrasa Jingarta jin uben ken mau Kolok bait pidang adatin Ulay baim ulay jongi Yukun bait batang marwahi Klemben not yani But I did try you on Yano ken Shaka jing jo, they shaka jing and bon jugu. Ang tajing so ngayo, jisu uay hanga, hantang on kanome yaga, urala kikti bansyaharing nga yapi urala kikti bansyaharing na hanta kun kani nga yapi kaburom sublay Halo kakateng sa kajuwai bangin ai shapi kadai min siam tukul ku
kebriu ke bebaha bala ban shem na baga jongka ka kamkor shibun ya kirubi. Beliau nak probe apa nang like way pat way. Pada note utanga jongka kapan kada note utanga jongka kasyane aga teung kedua mentoy. Probe way kat apa? Kalau bahaya pas ni baru kesini kecil jom. San buat program tidak can ikut jangka berkaki ke buat kawan-kawan. Proverb like way apan kaang yala ka shintor ha ka jing sta pat kaan ka jing le sbon ka ha utili jangka. Proverb like way apa? Ikon jangka ikon jangka kiyeng bat ikot yaka ikot yaka ka basuk utanga jangka ru bat wiro yaka. Proverb balai way dekat balai po. Kajing itanat kalong kajing syukur, pat kajing pabriu kalong kabathala, Kynthei ke Kynthei ke basyakti yop trai kata ke banyo yaro. Pagana ketin jong play ke bangila pule ngin ak ya skit ke balingkot ai ke por. Pin yu I ganing sedang jong skit. Ni mentakas ni tinggal rasmu tenat sisa. Kami yang kam semrong ala redam. Di mentang ala de wan jeseng. Ni ala de banshat bantio. Ala de bantreki kami yang kam sem. Namar ba ngakirang step em. Di takadaw ka kam ki jamru ngalaman pendet wood. Di ni ke jeseng ru mene ka bas tenat ba. Kaba ni ngaso kemen namar ba ngasakri yo ble. Ngaso kemen namar ba ngayo ya kalat ya kabangan. Sakri yo try. Namar ba mena step ni la duai bat I kepaki kun bat ki kun ru ngim coklat ya kaban bu ya ki kam ki jam jongi shashua ba ble un ya shua ngados ngo ni ngados ngo kemen sisa matakas ni. Bat bangawan na jeseng ru ngados ngo kemen sisa khamtam menta bagadan kanika Women's Week ni timan sang tan shwana kum tum tasni ala shumar re masam kina batia kami aban sang tan an sang tan shwana kum tu an sang tan shwa pinde ai yo ai ma ban sang tan ru anam ta oi pa ale pa lawan Lawan. kum no pa ki khun ki ale tuition fee pa la thaj ni pa ta sang thaj am ni pa sen ei terika sang pa dengan le akom nungan le sha choda ka sama ye pi Kalau sung thaj palan sum suan. pi so thaj pa ta me le ta sa nge se sang kai pat sibet nge se pelong jun duai sendan bat ki khun te ka biang pa ka kam ka jam mentaka sni halengka Ngap kami nanya terus piam. Ya menem kapang adang dan adang kan adang lum kita ngapat kita ki kubi kita ki pul kubi mo. Dengan berpan hage di syarat ya ngalakot ki berioro umat biasa yo dan. Ya meri pemang kapang adang lum tak kita ki kubi tak ki jufur kita amah tan ka. Ya nga ingo yung belay na markisuan kita ki berioro kisuan ban piet kita ki jur daro ngapter kam syo ban jadi di. Oh, dia nak ayo pisar shibun. Ayo pisar. Oh, ni nak komen cerita. Ni kepala dari sitam sisabi. Oh, bu kena kapisar. Ni kepala. Tahu aku beli shibun kepahan sabu bahangin siapet. Ngin air siya kakam jong beli mo pa. Kani kadi kajing kerku jong beli di. Tahu bangin saya pet shibet mo man mir kepa. Dia sumhat pa. Sum syuama. Dia telah ada sum yang saya bang jalan bagi kun. Ani mentalite pa ngalasyat kajentar babang bah special evi mental segi. Kajentar babang bah pa ngalasyat. Pi si siapa berkat yang Ti vila trishitam ti kapah to. Ngit saya bam jalan sibet mau kapah to sum syua dalawan segi kun tuition tingin saya
bam jangan saya dua lang yang saya tiada nih pa dah alik buat bahan orang ni kah bisaไม่ผิดอะไรยังมั้ง oh kun Pynlaitมันkerak kon ani kumno kun kumno via long baru jesmi via biang tah kun tah song kun song tingin saya bamja kun I pai dang le sum te de la de sum I pa tingin saya bamja ma kun te kumno ka school ka jingpuli menta ka singi kun biang ya beki jingpuli ki ma fi pat kun kumno hoi ngau biang di tang ban ban pete ki bang tu su thu tang ba balik tu sya kal khan ya ho duai show blay ma kun ma te I duduk kumno kun ngau kum ju ho te kan mau kan kun namar ba mo kum ki kun ki jong blay I mei ju senang ya pi ba pen long ki kana ki betul sngi ma kun kham tam Pynlait he la san le kum ne ti pi dei ban ya krek kwat baha pi dei ban ya le baha kin kun ha ka jing puli kham tam ban bu nang kong yo blay ma kun ha ki ha ka jing em jong pi ma kun das ngap baha ya ka I ba I mei I pa ki ju hi kai ya pi man ka sngi ma kun te long ki khana ki ba ye yo blay sakri yo blay ma kun te dakan mau ba ba Pynlait ki kelas ki jing puli jong pi ru ya ka ai ba I mei pa hi kai ya pi ma kun to te ngangan le pen biang sha ka bang ka di ma kun ngi se bang ja no da adap sumi pa to ni imei jongi tama I bha shisha phi ma nyar phi ban sham ku imei jongi ma ikan mau I ban sneng ngi man hikai ngi man kasngi ngatang ai ngo shayu blay phi nam tai imei jongi mo ya ni ne likya na shisha pi ga jing long jung tu ri kun thei I la long pher shisha na ki we ki ri kun thei te hoi ket mo inong sha Kynthei ba start phi bala shisha ban ya lam ki ko ne ka len ti ka jong try ba I long shisha ru Kynthei ba riu blay shisha I ba duai shisha phi mo ki la sha ba shem ka tu Kynthei kadai hagani ka per thei men ta thi don kam shisha ki ri kun thei ki ber yu blay don kam shisha ye ki Kynthei ki ba smart ban de jing seng mo ban ya lam ya ka yeng ka sam ka len ti ka ba dei okay ya ka nya len ya Sikit gala kun hane ai nei la yu I sipang gane ka long kemi ka Kynthei ka basipti yo trai pa ka dei sisa ka bana dei hop man yo ka jing ro la ka long hayi la ka long shabar ika dei ka dei ka bakut jo gane ka sikit le ka kui pi bala ka ni ka por ila poi pat sa kawai ka benta kata ka long man yo sngo na ka tien ka jong blay bat ngi sngo ngo yo blay bengi dan ringkat ban ngi apostol ar Khongkrom ban ya sam ya ka tien ka jong blay bedeng jongi la ai tu no ka ni ka por hai bat tu ngin tham ki ti kum ka jing nyao so phai ku shaki jong blay Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tunginong hallelujah. Ginong yero yo try. Blay long bobha. Blay long bakrow. Jesus name jongu. Kita na po jonga. Hai ka jingem jonga. La pen kia yanga. La palaj yanga. La mam yanga. La pen tamai yanga. Ngalong ka kun joblay. Ngalong jing tau batamai. Ngalong jong Jesus Christ. Hallelujah. Phim qua ba nong ngi kata balay mi mong jam please. Ong jam
Ong hallelujah. Ngalong jing tau tamai. How Christ Jesus. Praise the name of the Lord. Nakwa bapin kren ye ke jing pa jo trai man kapor. Nakwa bapin ben ye ke jing krau jo trai hakaying jomu. Baki priu baro kin sngau thu bau trai long babha. Ngakwa bapin ben ke jing panim mutrai hakajaka baro baki priu kin tem bau long nong panim. Bakata ke day kapenta ke jungi. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Try long the crown, but they the margata down, usen shari ka beneng bat ka kendo. Kanigaski kalong ka ba kerpang yaki Kynthei jo kapalang. Hakaba kapalang kala ju ay kalat shisin shisnam bandon kata ka jing rakhi Kabajurong bahasitayo na kabanta ka jiseng Kynthei habaro kabalang hadu nadu nong kendong nong sor kitnat balang bapir but pilong kibla kerku babiyo ini kapor but your shimenta but your wine but your rock your dry but your duai but your eye but kren but ngap ye kakti joblay yelay bam yelay diru kum shiying hagayi dry de ka jam but ka jimbam but kum daru what akaben sim ni your snow tiru blay ni your duai mar keliang your rock your dry but kata ka eke ka bangile tongin le aka jinglong kaway. Hallelujah. Daka bangin nyo iki way bagi kampa banyangi banyalade. Daka taka jing ido dry. Nabaka jinglong kaway how dry kawan ra yaka jing jom kabakraw. Ka jinglong kaway kapan skem ya ka nongrim balatay. But ka jinglong kaway how men sim kapan pauru siya kapertay baka metu Chris ka don ka jinglong kaway te kumta iyo iba ka tinjo play ka kot yang iban ya ka jinglong kaway ban tray ka jinglong kaway ban ben banaya ka gospel kum ka ta ka jinda ka jinglong kaway ban rung in ya tray lang ya ka kam jo try de ka jinglong kaway la ka barit ka behe ba shet ba tiu ba sar ya ka yeng ba Korean kaying, but tray wa I wa yero wa money, but baro daga jinglong kaway how try. Nak ni shekmat saja sing pat ngapen bena, but nga ong ye pi ki sengen tay. To pin ya ki aga jinglong kaway. To ya move aga jinglong kaway. To ya tray aga taga jinglong kaway. How men seem lada ka kam kabarit, lada ka kam kabakrow. Yin ya tray lang haga jinglong kaway but ban buk ya kata ka ji kongu hakin nong ya lam ki ma pen ya pi ki ya lam ya pi but ki ya don lang kata ka men sim ban ya sacrifice ban ya kenya iway but na ka banta ka metu Christ nam ta ka jinglong kaway nginamong o ngabon kame nginamong o ngamla ban le Henry tong ini ya pen iya ka jinglong kaway lakalong haka online service lakalong haka jiseng tuan you Kynthei lakalong haka jiseng Kynthei babi juyo chisin chitayao nyenam shuwan teng chisin chisnem chisin asnem tang bayo program lele tang badon ka bentaban le Henry ngin yo shong lang ngin yo ro lang ngin yo duai lang ngin yo perkat lang ngin yo yak lang ngin yo dre lang but komta ngin ya haka jinjob but ngin yo job ngin yo like im lang baro tung yin ong hallelujah. Kata ka day ka benta ka bangi don't come haka medu Christ. But kumta haka ni ka shamit ngan kren lengkot kat bala haka ni ka por naga ktin jo blay shuai ka tang yin shim ni ka Bible yin rashi drong but yin duai lang ye ka chitwai de ka jam kren ye ka ni de ka ba phimot kren ye ka ni de ka ba phingai kren ye ka ni ba Pynlait ru ya ka ong a blay ngai ngui ka ktin jo me ka long ki khia ka do jo nga ka jing ba mi ka ben sim jo nga ka ben khoi ka ben thamai ye ka jing mot ka berkat jo nga ngapriang ka tin jo me Haka cimut berkat jonga, haka dono jonga, but haka do jonga, haka temu Yesus. Amen.
Amen. Lepas ngana ke tin jo blay, naga gospel jo Lucas, kalau nong ke bakat lai, kalau khat ke bakat way, khat ar, bat khat lai. Tang shibenta naga ni ke jing pulengan keren, haga ni ke por. Dia bau dangi kaya ke way na ke sanakok. Haga ski sabatan. Hakmila don ke briu kabala don mensim ke jing crow jin kat prasnem. Kabal la dor ring kudungru kat bakam la syuban penbet yala day. Habau jisu la yo iya kau la kwat ya ka bau la ong haka ko Kynthei la palai no ya pa. Naga jin crow jompa. Ula buru ila ke ktia ka bar kumne ru ula penyeng baik ya ka te kala pendan kuram yau blay. Kiriu ko try kinong amen ya ke ktia nu try. Hallelujah. Nginong lang ya kani kaktin ka jomblay ka bau ong kumne Jisu. Wong Jisu ong kumne lang baro. Ko Kynthei la pelait no ya pa. Ông biang ko Kynthei la pelait no ya pa. Hi kani tin jong Jisu. La tu agasi sabatan. Sorry, agasi sabatan. Kom tau Jisu la le saneko bat kabo dang hikai yo I we Kynthei ko la no ring kedum. At kom ta ba ka ya ka la no. Bau le kali ya ka la jin kat ong ni kat prasnem. Kalau nak ring kedum, baru Jisu ula kot ya ka, bolong hey Kynthei, lapa light ya pa, hagata gapor ula ktaru ya ka, mar sin kta, naga jin nak ring kedum, kalau yen bait, bat kalau yai bait, bat kata kadai gapor. Kabau Jisu ulale ki kamba ini ke Kynthei kat nusnem kala no ring kedung kat nusnem kat prasnem kam dei tang kat prasni kam dei tang kat prabanai kadei kat prasnem berkat ye ke jing jenjar ke nei ke priu kam dei shu ke bakai kat prasnem bat no ring kedung Jisu hagan sikalemat upalat jaka. Bagaktin kabang yos ngono Jisu wang. Ko Kynthei la palat yapa. Hagaktin no ikaong. Woman, thou art loose. Woman, thou art loose. Ko kabriu la palat yapa. Kata kadai kakting kabus ngotenat ngalaban ong bau Jisu panakane ke jaka bada bau penya pi ki Kynthei bada bau penya pi ki badon ke Jisu uwan de kakting kabu ong ko kabriu la pelai no ya pa shim ya kane halate bau Jisu kren kombo krena ka Bible la pelai no pila banong apostle kum no la pelai ngaklen no ring kedum ngaklen don ka no ka jino ring kedum ka bakat prasna henry ka kwa ban yotu don kanu ka bam dei no ring kedum henry kanu ka ba penlong ye pi ring kedum haka jinglong ba kenja men sim haka de ka ba pinya je ka jinglong men sim kum ba dei you try praise the Lord henry la te la kum ye pi de ka jing le ran de ka jing shifting de ka pop de ka jing klot de ka jing snow bam long ye de ka jing snow du ka men sim de ka jing snow corded de ka jing snow ki kli ki ba bon la ka long ha ying ne ha bar ba kita ki jing kit ki ba kia kita ki jing pen ring kedung haka jing ya ben shikriu try kam ben shu boros kata la no ring kedung henry u Jisu ong kani kadai katayo jompi ko Kynthei ba pin long ki bala pen pen ya la day ba ya haka por jo try hallelujah la pelak no ya pi dan kata ka jing no ring kedung kalong kabe
Bible gong utiat wakendiat pun sib ya kalenglun. Tiat wakendiat sib ya kalenglun upurau. Si sang upurau utiat upen sib. Ijing klot ibarit baringi ailat. Kapenor dan kedung ya kejing long pen sib. Bandalat klot mensim ban segepang ke sidong. Ban segeduk ke tengah. Ban segi jing ban segi dah ki jing jejar. Ban segi way, wan segi way. Bat kata kedai ke boy jong usaitan. Ngan pe yang ni, ya kedai ke ketin balai bau Jisu ong. Ko kebriu la pelai ya pa. Woman, thou art loose. Kamut ayu kedai ke ketin la pelai. Kamut ayu kedai ke ketin la pelai. Bapi sung tu, kamut tang boong la penciak. Kamut tang boong yang bet. Henry ko kabriu la pelai ya pa. Kani ke ketin thou art loose. Lani ke ketin boong la pelai ya pa. Kalong kumba la pelai ya kanu kabalate. Kabalong kum ke jinglong si kurim si tengah. Kata ke jinglong si tengah ke way ke do. Ha kabala penyesok yang ni. Henry ke ketin thou art loose kabamud. Thou art divorce. Long bala pelai wat kata kabala long ke way ke do. Long bala pelat. Let's see ke bor. Jom kata ke jing crow. Jom kata ke jing jom kata ke jing klot, jom kata ke pop ke bala te, kum ni ya ke jing kum ni la te. Bala long no, bala pen sno, bala pen dai, bat bala long ke way, ha kata ke met, ringkat kata, ring kedung, ke jing ya lenti, ring kedung, ke jing long men sim, ring kedung, ke long yeng long sem, ring kedung, ke jing syakri yo play, ring kedung, kata ke jing klot men sim, kabala pendai bamlasyu ban ya ceprang, ngamlasyu ban kalam bamut, ngamlasyu ban pai show try, ngamlasyu ban im kumba mensua, ngam yosyu ke jing pro men sim kumba mensua, ngala nok ring kedung, ngala paitin, la hisnem, la postnem, la nida ki postnem, ngala klot, ngala swai, ngala rem, ngala jot ring kedung, la tek la kum, henreu Jisu, o abau krani ni ke brewang, thou art divorce, long bala palai no, kabamut katakan jinglong kawai, lak ban pen ya klan ya ka, ngam ong sepang ke song ka song man, ban palai em, ngom ya ke dia day, jong kata ke jing jong kata ke jing im, jong kata ke bala tek ban long kawai, lak ban palai no ya ka, da kapor ke jo try. Ki breu ki snow to ya ketinu play, ki ong amen. Hallelujah. Ngalaban yo snow kam jam amen. Ya ki snow to ya ketin jo play, pinon kam snow to. Namar ki don ki kebat ki por, ki pila banong kam long chu, la si post nem, la kat pras nem, la ad post nem, la lai post nem, ka sa aju, karen kedung kata ka singim. Kita bertiak dan kedung, yai man ski dan kedung, me man me dan kedung, shano, tang kata kabam internet sudah. Henry will try kren on woman, thou art loose. Long bala palai ya pa, nak kuat babaro na tengjo pi kan take rang, babaro kita kan take kita snow yang kan yo play, hakan mudu kerja kabau play don batek ya pi, padiang ya kene kan yo try, nak mau try kuat ban penbet ya pi, bapin ya bet na dok mentah. Kom ki bring walong normal. Pin yo pat ye kaporu try. Pin bang pat ban le ike ke bat mai so try. Pin yang ban shakri na ka ban tau try. Pin im na ka ban tau try. Pin long ka dong tai ying. Pin long ka dong tai ka pala
barang pilong ke nong tei wada ke imlang salam na bau play ula tau ya ke priu bahkan yang ban kershan bahkan yang ban ye trailang om tei ban supek and rai bahkan ye trailang ye na ke kam ka bau play ula penshet hau rang ba ka bau ula penshet ha ke barang ha ke kam jo u bangin ha ban ye tray kum bo ong ilok mene yim dei dan ki Kynthei ban kut no ke kamra sheta la ni ta ha ke pun ke kha la ni ban supek dai kun ki tei mangi ki rang ba ngim dei ban shenia ban ino i ki Kynthei tang hang ta ni no long pen ban ki nong pen ki khia su su het rai ni long ke bala palai lu yin stang ban yo i but try ki ni ki no reng kedong ha ba ro ki benta on palai dengan mentah kesni ngan mi nang ne jing sing ngan yak be bat ngan stang ban syukri be yo try kom bang a day ban syukri hallelujah hallelujah kata ke dei ke ai ka bang yo I ha ke ni ke tin jo blai but dei na mar de dau ka point ka ba ar jong ke ni ke dau at loose ka ba mut dau at separated ka ba mut long bala pen ye clot long bala ya pentano ya kata ke badai kan long bala pen ya benta ha ke tin prengom not living together as a couple anymore. Kabamot kom kata ke jing penyedai long banam penyedai syu. Yet snap ha ba pindam snow tu bakla. Ke jing krenjong ha ke ni ke por. Kalong ka nu ke bala penyedai ban don ke jing long kawai. Kaba ki bring kong yim la syu ban ye klat. Ngam la syu ban I, ngam la syu ban bread. Ye ke ni ke jing long bersniu, ye ke ni ke jing pang, ye ke ni ke jing shutom, ye ke ni ke jing ngam la syu, la pentak jangan tangan long sa kum ni, hadu bangan dayap ngan long kum ni. Kaktin no try, ha ke ni ke priu ong long bala pelat ye pa, wat nagata kabala ban ye pa, bat kabala pen shitom ye pa, wat kat prasnam. Hallelujah. Hallelujah. Ko ong piang ako way kaktin. Thou art Savior. Kabamut to allow somebody that is something to be free. Bansya long bala pelait lani bala penyeklat. Kabamut bansya yaw no priu ubala syatek syakum pat ubala penyedait. Bau long like lud mentah. Kata kata jing mut dau at loose. Bala pelai lud. Pitip kei ke berduan bun si nagi Kynthei. Ke inferiority complex. Ke jing snowball. Bagi jing snowball ngamla ban leye. Nama harus sedang kalat bor ngasi bor. Hang nunu bagi yang lagi kilik interview rugi snow banget lat. Lada kilit ban yelek kairu ke snow bangamla. Kilit jing puleru ke snow bangamla. Lada kilawan lagi jing maneru ngamlong babet. Nama rulai tang Kynthei hirang ba kinle. Lene tang Kynthei kinle ngamla ban le. Hang nunu bagi face ye ke nu ke jing ke nu ke inferiority complex ke ta ke jing snow bomla. Kawan lagi bat kat nyon ye ki sepo. Kata kadai ke wei ke jing no ring kerung. Dan katu kat ni ki Kynthei ki bami sebar. Sebar ngam ong sebar state sebar ying ki bami sebar na ke ni ke jing te jing kum. Ki bertuan kata ke jing pelai lut, ki berslur, ki bernut ban le, uplai pun kam ye ki. Henry de ki hajar pada ki million de ki billion ki Kynthei. Kam tam ha ki state per jong India, but ki ri per Kuma po Afghanistan, ki Kynthei ban lek pule mlong, ban lek school mlong, lek te ikai, ki hapai ban dem kop, haka nuk marurang ba, lani haka society, ki nut ban face, you know, ki nut ban yang kamat jono, namar kilong ki Kynthei, bat kata ka jing sya nyon, ka jing sya surprise, yakai ka jing sya mudur, haka jing mut jong ki na du ba ki dang ka. Bagi snow, bagi day ban shanyon back, bagi melong ye, but day mother down, ting bapam ja, let a one lock from no come no, or hello, hapret no plenja, namar hable, namar ladam laban le, kajing shipti kawan, fear in the heart, kawan gata.
but kita na kerana general women, lana general women all over the world. But so kita face kini problems. Lana kita mati ni kita hadu dopud. Pynlait snom long, lana kita island kita snow bakim long, lana kita Hawaii ke right sejong kita snow bakim lang banle. Teng la susah le ben abuse ki, teng la susah harass ki, teng la susah nyon na ka nono ka kam ka bakile. Namar kita Kynthei, teng la su nyet ki shurut, teng la su ino ki hanta. Pat kata kadai ka jinge ka crowd ka nado ka stang la suppress yaki nado ka stang la nyon yaki la torture mentally la torture physically but ta kadai ka long yuki baki dai ban le kom ta ban piang kom ta but ting le la ki don ha ding jo lock la ni ha ding ka family ka ba jekri jakara ka ba lock kum sno thu ting sa nyon sno lock na ni tang shu wan ma over no hang tak la ha ban Pynlait la ha ban pendam ka e ba ka e ka ban le yo bo dom yo bo bakla yo ka chia kini kitei ki jing no ren kudung ki batwan hagi Kynthei Henry hakadiga sway but hakadiga poor does not get a tejo play dakabo play o dakabo Jesu krenwang la palakya pana domenta na kwa ba pin mina kata ka jali jong ka ding shepting ka ding snow bom long ai ka ding snow duka ding snow bom long ai ka ding snow po ka janga ngan long long ren khodong shu ngan long sate sa khom shu Henry ngan long ba la palai lut but ngan ya ngan im that ka chingai ai ka do try hallelujah hallelujah Kata kadai ki chingai ai ka bo try don't come Phi Kynthei don't come they matter ka down na do man ta pin one ka pulpit pin yeng with confidence pin kren da ka tinu play da ka ching slur but ba anam don shoot da ka no ka ba te ka ba khom anam don shoot ka no ka ba control ya phi ban nyon ban tep ha ka ta ka shell la ne ban tep ka da ka sliu la ne ki almari jong ka ji shep ding Henry pin stang ban hair pin stang ban tray pin stang ban pin long normal but ba pin yo tia yo dem pin yai but pin keu saprang da ka por ka jong try hallelujah blessed be the name of the Lord I getting top t-shirt try blessed be the name of the Lord praise Jesus na kwa ban kren kan dia iki long pa ki bo bun sin ma ki ka de ka tau ba ban nyon ye ki lock but ban suppress ye ki lock but ban kren ye ki ban shim ba ki lock jo ki de tang kita ki atier la de kita ki tools ki tier ki bakat ba ki mut ala ban pendon kam Henry pin consider ye ki ba ki long ru ka men si mu preu ki long kum jo play thao ye ki kum jo but ya ban purom ye ki ban new core ye la ki lock but ban new core ki im lang salang kha ban new core ba ki Kynthei ki don ka plan ka jong play hallelujah hagari jongi la sha new ben pun ba di Kynthei ki ba pun skin la da ki sutu ba kim don kim dei ki Kynthei ba ki pun ki hap ban le no da ka kam bom dei na ma kim kwa Kynthei kata ka dei ki jin sha new ben ha baro ki liang ba kata la da pin study ha ba baro ki benta la nyon ben ye ki ngai yeng ka ni ka por ku mu preu jo play ba tan pen penai ka tin jo Jesu ban ong thou art loose woman thou art loose ko ka Kynthei la palai ya pa na ka ta ka jing te jing kom ni long ki preu ki ba lai lut but ni long ki preu ki ba slur ni long ki preu ba palai do try but ka ta ka dei ki able try kwa ban le ye pi ka dei ka por na kwa pin exercise ha ka ni ka khalit man how of your snow tin your play pliang ye ka ka do anut but stang ban challenge ye ki jing mo jo pi but ka do anut ye ka ban buk ye le de bor shakman shaklia ya chaprang long slur borobor long kapriu kama dap do men sim yo try o amasel Paul la made da om la long u chiu ne grek mrau ne balai lut container shidrang paro kat ba don how Chris ki long ki ta ki jong Chris la pen long ye ki ka way how Chris hallelujah
Hallelujah. Glory to God. Ngakwa ba pin skong tu ye kata. Dei nama le katau. Pin mi sya khamat ban yalam ya ka kam ka jo blai saprang. Ban yalam nganam ong itu di balang ki ba nyon ben ye ki Kynthei ki ba ong ba Kynthei long ban ordain ye ki kum di pastor kum ki nong yalam la ne ki Kynthei ki nam la ban le kata ka dei ka we ki sya nyon ben ka ba crown. Jesus la palai ye ki Kynthei. Bagi la ban pray wa de ka kam ka jo blai. Kom ki apostle, kom ki prophet, kom ki evangelist, kom ki pastor, kom ki teacher, kom ki elder, kom ki deaconess, kom ki ta ki nong yalam, haki groups ba pair, kom ki ta ki nong try. Bun ba ki balang ki snow ba ki Kynthei ki la ban le tang ka kam ban tuai, tang ka kam ban pray office, tang ka kam ban hikai ki Bible school, ba ki long ki no hikai ki pastor, tang ha ki Sunday school, le ne tang ki kam ki ba read ba tang ki kam, ha ka kam pulpit, ha ka kam ordain, ha ka kam yalap ki bu sharut. Ngong kata ka ki jinoring kerung kabagi wan ban te shushu na lor setan ula te ula kum ubat ki bril ubat ki rule ki an ki te shushu. How Jesus Christ la palai lu je kata paro pi ki Kynthei pila ban yeng bat ki long ki ju how Christ ong lang baro how Christ ki long ki ju how Christ. Praise God. Pila ban long ki missionary how Christ. Kawai Don ki bril ki ong ba Kynthei kam la ban le ye Henry ba study ki ba bon ki jing tho ha bo China bon ki Kynthei ki ba seng ye ka balang hadu lai spa tali ki balang ka Kynthei ka pan yeng South spa tali ka balang ki pan yeng ki Kynthei ha ki jaka ba pair ka belur hante ka ba seng ye tu ka hospital ka ba paunam ha ka South Asia barokawai ka dei ka Kynthei ka wan ban seng ye ka hospital hante ka wan kum ka missionary bun ba ki missionary Kynthei ki shekri hapeng jong ki pau hajar ki bril ki yeng ban ya lam ye ka kam ka jo blai hakaleng ka pertai pitip ki dei ke kita ki bala like na ki jino ring kedung ki bala like na ka mentality ban ong bangam long ei kat ba pidang don kita ke jimut di berkat ba pilong ke Kynthei pimla ban le kamot pimla shisha ban le Henry hakani ke chani na kwa ba pinong ala ban le iki pro do tau pen chai por ya nga bat mentangan sedang ban le iki ba ngam jule pro shikata na ka ban tau try hallelujah hoi ya ying sen ka Kynthei ke dei ban pen ko ngu ya lo tengah kadai ban you support lang ban you tray kata kadai biblically Henry hakachin ai ka jo try but ka ba kalaban le shibun ke ki ba kadai ban le but they are Lord jong kata play us say shibun Jace Mayor habo United States ka yalam ya ka palang hajar bro kaleng ka putay kitip ya ka darling check ka yalam praise worship baro ka pertai ka wai ka jinwai jongka haba ka yalam ka khi ka ta ka hill song apo Australia but kaleng ka pertai jinwai ka dalin check ngam ong tang ya ka Old Testament hadrai hadu menta ki don ki ba kom ki ni ki Kynthei ka tanga jong Martin Luther ka dai ka wai ka ba yang na ka banta ka ban pelai lu ye ki bril na ka niam ka rukom sa ka jing pelai lu si pun ba ki Kynthei ki bala mi sya khamat hatuk ka ne ka por bakin lei na ka bentau dry but they tang kita ki Kynthei ki bala yo jing khia na ka jing no ring kadum ngamong ye pi ka jing pang ngong ka jing pang ha ka jing snow dak ba pi bu ya la de ha ka jaka ba pi ma ban lei ha ka ne ka por sedang ban yo ibo dry one baru palai lut ya nga nganom sa shu haju mentangan yen seprang ngan kren nganom ong atlun nganom kenyu ngan lek ngan payu try ngan lek ke kam ke badai ban le bar kata gade ti palai lu jo try ong lang sa je sin hallelujah kidon ki Kynthei jo ko pertai ki bala ban long ki prime minister ki bala ban long ki minister ki bala ban long ki nong penjaj ki officer ki IS officer ki bala ban don ha ki level ki ba crowd sin syar khadar Henry Kingdom ki don na kita
tăng kita ki ba don ka jing mut ba ka jing sko thu ba kim dei ban sa ha ka ju ki dei ban mi shabar nagata ka ru jo satan kan no tam ma phi ba tiang yo Jesus Christ kan no tam ma phi ba tiang yo Jesus Christ ba phi yo I la te ba ngala ban le dau Jesus Christ ngam don kan them don shin rang ha ka kamu play ngan yeng ban pray bat ngan ya chuprang tung in ong hallelujah kata ka mentality kan wan rai ka Bible ka crowd thing kan thai kata kan wan rock ka ju su thu ka crowd but haba phi ong kan ni de chi sang na dei ban kren hang ni nga dei ban le phin yang de ka chung lai lo phin yang de ka boru try onam dan wei ru ban ong ngan mang tre ka program ka ba yo onam dan wei I ban puri no ye le ti na ka kam ka ba ki dei ban le try kin wan shak mat kin sure kin do it but kin ya prang kata ka dei able try le la da gi yo ni ki chi sang man ta la da baro ngin le piang ye le buri ye le di ha ka ru jo satan le piang ren khudong chepo ru ren khudong le piang nang ni wan piang we ki ta yo ru kum ta ke chi mon ngin om yo I so ye ka ni ka khalit man ni dai ban yo I so ba baro ki jing no ren khudong on palai lu hallelujah praise the name of the Lord ka ni ki jing no ren khudong ka kren ru abo u chi suang woman dau at loose ko ka priu la palai ke pa ka ba mun ru dau at release lani ha ka way ka tin ban snow tu ka mud ayu release ka mud to allow somebody something to be free or to stop holding something so that it can move fly fall etc or freely ka ba mud ayu ha ba Jesus wong long bala palai ka ba mud ban sha yo no priu la te la kum ba un long lai lui man ta ka tai dei ka chi mud ka ba ar bat ban sang no na ka no ka ba bat la se ton manom no ba bat yo tau priu bat kum nei ha ba ong tau at loose la palat ka ta ka jing bat kam don shu ke ka ba ton ha ka ti la pret no am la shu kata ka dai ka jing mud tau at loose come on boy come here I'll show you the example come ka jing mud hang ni come another boy come here ka jing mud hang ni ka long kum ni mudur ka dai ka priu ba no ring kadung namar la te la kum ye ka no you hold on yes la te la kum ye ka kum ni but ka ai ka ba chia how about you song dau at loose ka ba mud ban ai lat le de ban palai you no priu ba te ba kum ban palai wai ka ba ar ban weng na ka ta ka jing bat ban palai bau tau priu la no ren kudung ula ban mare ula ban hair ula ban kalon la ne un long lai lut ka ta ka dei ka chi mud okay listen now how about you so on ko ka priu la palai pa kabamut la palai okay come again okay skap ha ka tin of ong la palai kum no Pynlait okay ko ka priu la palai pa yes phi ka ni ka ban rin sit u ne nong bat ku pet no shi jai ka ta ka dei ka jimut la palai hallelujah how about Jesus Hong Kong ka briu la palai pa nak ta ka jing ship tin jing ata tin jing pang jing crow pi dei ban su tu ni tin om dei tong prophet and reu play u khun jo play kren ni tin u kwa ba ka wei thai ka long ba la palai ha ka ni ka women's Sunday ha ka ni ka kenta wait women baro ki to ki Kynthei ki yo snow ya ka ni ka chingalap pin long ki ba la palai lut okay thank you Pinlong ki bala palai lut. But abala palai ki pido Jisu what yard show kum nei can happen received happen yard. Oh glory to God. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Ka wait pat ka chingmut dau at loose ka bamut. Dau at set free. Ka bamut long bala palai ki pa. Hagaktin ban batay kalong to release to liberate, free. Lani the prisoners were set free. Ke jimut ang nekalong la palat, long balay lut,
baru beri ulang balai lut, bat kumun nong koi di ubasyaset petok. Mentap ong lapalai kemut umi no ana petok sebab. Habala mi na petok wat imshu kumba im ha petok. Kani ke tin ya kani ke priu. Santli ki eke ki bala batai li ke chimut woman thou art loose. Ke tin ko ke priu la palai. Santli ki eke ki ba pi haban snoutu. Thou art divorced, thou art separated, thou art severe, thou art released, and thou art set free. Kata ka di jimut kabala tat kabam long shu hantala polite but belong to brave kabala like the shisha. La pi don ki jimpang stom cendrang ni Kynthei anuru jaka kabala net ubosnam ki sgau thu ba di jimpang kam khia shu adu bang ngadi yap ha di jimpang hakani ka khalatmat sngap ni ka tin jo chi suwang daw alus long bala polite je pi dei ban sgau thu bagata ka tin ka bau Jesu kren bala pelaj shisha kat no snem kene ka priu ka pang kat no snem kat prasnem ka yo khia bat ka ya ka Bible snap ka ong kumni habau Jesu kren wong habau Jesu la yo i ka la khot ya ka la ong ko Kynthei la pelaj no ya pa na ka jing crow jo pa na ka ni ka jing crow wala bu ya la ka ti ka bat kumni ru la peniyeng ya ka ong lang bro kumne ru la peniyeng ya ka tek la penan borom yo play praise God try and polite you pi ba pila penan borom yo play peniyeng ang ne kum kin nong ya lap jo Jesus Christ peniyeng ha ki kendong construct pen pla yo try pen im ko chi im ka ba light nu ha ba pi mi na ying ban ya wa mong na de Kynthei yo sha le ben kum nu yo sha su le kum tam ta no Jesu dan na pi God hagapor jomu try kilaban yo iba pi day Kynthei henry you play pen yeng ke pi tak abel jomu ba nam nuot ban tak ti yo pi na ma pi don ka present play pi don ba du play but belong to you kapor but utrai ya bola ayo pi but kata ke di shifting tang ye ke shenram henry wa di Kynthei ke yo try ru unong shun un shifting hallelujah. What no mi yad na kabar ritman sim. What no underestimate ya la day. Yeng hagayik stang pan ay mo yo try. Nga ay mo pa mi tao ya nga bangalong ka Kynthei. But nga laban le ikidiki ake paro. Nga nom shania tang hao shenrang ba un le. Nga nom shania tang hakiway bakin le. Nga ru nga laban le na mau try o tao ya nga kikti kikjat chumbo chiprakat ka chingem suspa ya nga ba nga laban le ikataka kam kabau try o ay ya nga ban le. Hallelujah. Hallelujah. Hagatin kasih jongi ngiju ong sibor bakat arbon bagata kala nyon ma sibor ni Kynthei ngakwa ba pinyo iya ka putrai pilong kumjo. Hallelujah. Na baga Bible ko ngom da ka puin da ka bon da mun sim jo try. Da mun sim jo try. Da mun sim jo try pilong kumjo. Haga kamra bandeng bala pendap yang mensim cispat mengut kipiu Kynthei bat senrang ru hang ta kidon la pendap tu mensim jo play. Hallelujah. Bila ban kali apostle baleng yo itang katu ga ni ki Kynthei haga Bible ki balong dei tang kita ki bangai. Haba kingai ki mi shakmat ke chia kingai. Haba kimngai ki sa kumjo. Na kwa ye piru pinlong kita ki modern women for Christ. Ki Kynthei ki ba menta ban yeng nam tau Christ bat ba kim yo i ba pim yo per na ki shenrang ki ba bleu la ban pendon kam. Hallelujah. Habla pule menesh bang ka Priscilla bat Aquila. Creed Priscilla and Aquila. To kublay ka Priscilla bat Aquila. Pila pule tu ke senten baleu Paul thot ning kong ye ka Kynthei hadin thot so shenrang. Ila jumut ya kata hendak nyong pa ke kami pa ni kan kasih ni jong kami pa ni jumi de ong kami pa Paul wong Priscilla and Aquila greet ya ka Kynthei hadin saka so shenrang bila ju berkat ya gani balai bakal wan shua ka Kynthei kemat na marga jing trei jong ka Priscilla ka dei ka orba yau Aquila bat ka jing pray jong ka kala nyet ya ka bakan long kam she kemat pan yo akwi
utengah jangka. Haleluya. Kum tahu bahawa I kumlay uyo jaka as a leader. But ulok jangka uyo try hingkat batka. Agar tak jadi try. Play bu your preference hakmat un prefix your name before another name. Hallelujah. Un bu ia kekti ia keketeng your pisua keketeng jong ki waipat. Nabau your iba pilong ki Kynthei ki bakerbang. Ki Kynthei ki balapalai do. But ki bapilak ban le. Ia kata what nom do I try? Stay na Kynthei. Oh kong chiliang rikun true rikun ray ka baklem bor baklem nang kan start. What nom do I? What bu ia deal setan your slow down. Unang nyon susu nyon kum ke tu ke caution ka bejem kat nang song nang nyon nang ong kum ni ngalaban le je por om don contain don chin rang how press ngalong kum ju how press ngan tray ke kam do try ngan ply you try ngan ya ngan tray ngan dala ngan kit nong ngan le ke kam ka bangam pacule ngan le ngan ya bam ni ke balang ngan ya chaprang ngan ply you try. Hallelujah. Glory to God. Kata kadai ka doanud. Kawa pin meet na kadai ka Women's Sunday. But ka Women's Week. Pin yo ka por sa just sin pat. What nom allow what nom shy ka no ka por but control ye pi. Dan ban te ban kom. What sha ka no ka por kan wan ban bat ye pi. Pila banom ona du ba khai me ngalalong kum ni. Ngadap pin ship ngam slow lam so long mentala palat ye pi. Oh labun ski, labun por kalong kumta, mentala palayo pi. Skap eka ktinu try. Women thou at news. Woman thou at news. Nga ong ye piro women thou at news. Ko kip Kynthei la palayo pi. Padiang ye kani bagay ka ktinu play. But pin sompo pala palayo pi. Pin one shakmat pin long april ba slur how try. But they the madiga thou what how u shenrang ru. Uplay udang ong yo Joshua. Lada men long bakhan bercelur melaban penyo bentai kene gari. Ya jadi kipriu. Lada men long bakhan bercelur. Wadah senrang udang nungkam di khan di celur. Kynthei kumju. Nama barok ni day ki human being. Barok ni day kipriu. Idon kami ki jingai eu try. Jingai eu try kan one pi. Bak ke bakwau bin stang ban let nang day syakman. Sipon ba ki jaka missionary ki bagi Kynthei di missionary ki penyeng ke school ya ke balang ki try ke kamplay ki mi le yin ki let ki jaka ka bam day ban let ki let ban yalap ban tayo try ki let ko missionary ki shong ki sa ki ten ki bot ki wai ki duai charging it penyeng ke balang pon ba ki la ban le kam day setia ba ki long kerpang kam day bo place na kerpang ikem henry ti tang kita ki bas ngong tu ke por jong jesu ki bas ngong tu ke por jong ke chingai ki bas ngong tu ke por jong sim ba khoi ki bas ngong tu ke por jong ke ching padem ki ba kroi ban le ya ka bat ham ta kan chia wada piru kala ban chia. Hallelujah. Oh, blessed be the name of the Lord. Na kwa ban yo I yakaba kum kani kabenta. One let you come. Yang ban why long lai lu why ya ro you try tem why yalam ye ki men sim ko do so try pet ki kapalang wada mo ki priu ki borom ye na mang re Kynthei kum no ala ban le kata ka dei ko bu ju sita. Habo bleu don bat pi. Habo bleu don bat pi. Anam don ka nu no ko pom la ba pi la ban le ye kata. Oh, play udon. When you kita ki snow baro, kani kadai ka kubor, na ka banta jong pi, woman thou art loose. Ko ki Kynthei la palai. Yo don ben jo pi yo pang mu shitom la slam. Yo nga ne ki pang ka ju ko wan ngala kid ha kani ka por pliang ki tino play. Ba ka ta ka pang ka sim tin crow. On palai no na pi, kadai ban like. Padiang ye ka play kumba kalong ngai ye ka chia kamba yo so mene ka tu ko bangai joni ka dei ban siu lai po sa po ja ka pisa but abam don pisa sha ting it to eyes who's camel play do I tip kom no ko wan and ro play pen ki but what ki mau kin siu ye ka ram but ki mau kin siu ye ka ram ka ba dei ban siu. Hallelujah ndei priu dei ki mau ki siu ye ka ram. Hallelujah. Jesus siu da ti do kai ka ram jongo.
ban siu kajana ketu mene kai cing pla ba ki mau ki clear e garam jongka tungin ong hallelujah hatu pidang snow no men si manong ngagen tape real ngari kun sweat kum ni kum no ngat im ngat yap when dum te ki snow ke ba don po chopi ngai bo play don bat pi bat u don ren kat ba ki ba crow tree u don bat pi u don kum chu bat kam tam ki ba ngai ha u don kam crow bo Đến mà thì đau, cái bài với cái ông cầm khâu với đàn bộ châu phi bao nhiêu gì ta, thằng ông trong sân rang, ông như phi bao rộng với đêm nhiều tra, hin ông nhập thàn, hin ông im sa cùng chú, blame lệ cái AJ cái khâu, un lệ cái AJ cái khâu, hin dân hạt cái này cái poor. Apa bangin yang hakane kalimat baru ke chi sanctification rang in yang ni ke por ki rang ba ki don kam ban so poi ke tin utrai ki Kynthei ado wa pin so thu bala chi sha ke ke bate ya phi ke bate ya phi ki snow long ki responsibility ki babon ke te ke khom pi so thu ke kam ke jam pi so thu pin wan chi seng pi sang ban ai dau ke ta ke dei ki tin pen ren kudung jo phi ya la dei đâm đòn camพี่องค์ตรายไอคำดลโยกำงำเพลชงำลับชูบันเลจีเซงดำดอนคูนพี่กว่าบันโยคูนดลโยคูนปลาชูบันชครีโอเปลย์ไหลดูดดาคุมจาดาลาเลวเปลย์คุมจาพี่ไอเต้าสคุมจามนุบลาบันเป็นหุ่นอย่างงี้หากkita kita kisu one bed mangapur But in teng yong im don Porsche yo play, hadu pom don Porsche yo play, mano ba ai dao, neu setan na jok mangi ai dao, when ni te ting na kudung, jok ni baro, when lut baro, what ai dao, one should be you try, shok ke chi sang Kynthei, stang ban ya lap ban pa yo try, le nu de kam kwa ban yo I, ke Kynthei jing long we ke ching mot na to man ta kum ke tim ba, ke yo try pen yeng kum ki pat ba ba crowd jo u, ba kin le I ke ba crowd, ka ba ngim pat jo I baro ke ki snem jo balang Henry ki yo inang ni ka ba crowd ba Kynthei kin yeng ban le ka ta ka dei ka chi thu jo ka dei chi seng lem da kum ta kanam tam chi wat la ka shulong normal la ka shulong entertainment la ka shulong tan ki program kanam don chi mot hi kwa ba ka nei ka dei ka program jo play ba thi ba un ra ya bi she ka level ka ban long different than before different than others Hallelujah. Ya pair ban ya ka menshua, ya pair ban ya ki way but ka ta ka go women conf. Ka ta ka go a women's week, ka ta ka women's Sunday. Tong in to wine ka poor. What nam should why blah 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 blah. Let up his slien shall try to wine do ka no dem yam, dem cause you ang shall try to wine. What kid holiday na maham sitan un te ya fi un snow bom la ban to wine. Kang ka ka poor suk ang shall try. What ang undala janiap, what ang undala pang na sidam. Kang ka ka poor. But one ra ke chingkar ku no blay kan one ke chingkar ku ka hakar ka tengah jo Abraham abala be no ya ka bat ukun jo kau Ishmael la be she klau ha ka pola ta Khongkrom ka Bible kong kun lung la ya mu Ishmael na maru slayang bat blay wan jingo open mi ko po liwa sinda jo ka haka bakan ai ya lo abo Ishmael ya ko po liwa About Samson ulay le bagi Filistia si ajar mo upenya ula slam ula duai so play ka kami ka tu utang kwa ko play un le ig bo crowd ko po liu kan mi api ka kamba utwai kan wan ado wa pi snow tu ba pi apel shisha ban ye ka ba menen duai ni ka ta ki jing duai do ba ko kan tu duai do ba ki jing pa kan wan duai do ba pi snow ba utwai le ju ba ka tu ka ngai ka ong ha ba ni duai sa jing ni snow shisha ba utwai le ju ba adin sit yo le shisha ka ta ki ni ja jing duai ka ba ngin duai ndai bla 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 na kwa ba pin ka ang shu try na kwa ba pin duai seriously na kwa ba pin mat shisha ke di pa ka jo try ba tangga ta ka la piang ya pi hallelujah duai shall try don't in duai hallelujah praise the Lord praise the Lord praise the Lord hallelujah hallelujah bless the name of the Lord blessed be the name of Jesus oh yes Lord Jesus hallelujah hallelujah hallelujah
Oh Yarama Shandara Basata Kalara Mama Baro Kijing Tejukum La Palai Lord, La Palai Lord, La Palai Lord. I blame Shonga. Come can tea like a Jong in Palai Lord. Come can tea like a Jong in Palai Lord. On La Palai Yanga. Let her be Pang on La Penkia Yanga. Let her be Don Nakata. Judging Norin Kudong. Kotter Padio Dry. Rosata Kalara Mama Yandere Bosoto. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Oh, Riba Kalara Bashande. Yondoro Soto Ro. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of Jesus. Oh, Jesus, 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 Jesus. Yondere basata kalara mama yandaraba. Rosoto koloro shondere basata. Raba kalara yandaraba. Jesus, wait. Hallelujah. Kini kipreu. Naging sate shakum. Haga imnan salang. Tribe in nagichimut berkat. Tribe in nagatak underestimate. Inferiority complex ablay. Kabadon la wengno. Kata kajing klot bor. Kajing snow bom long ye. Kajing snow klot so swai. Kajing snow bom la ban le. Ya kanunu kabadai ban le. Ablay la wengno ya kani baro. Bakila ban le ike bakra. Kilaban lege bakram, kilaban lege bakram. O Rabba Shanda Rabba Sate, Rosoto Rolo Yondo Roba Kalarama. Yondoro Sotoloro Yondoroba Rasata Kalarama Mama. Oh Lord my God, oh Lord my God, oh Lord my God. Hallelujah. Praise God. Praise God. Roma Kalaraba Shandaraba Sete. Yondoro Sotorolo Yondoroba. Yondoro Sotokoloro Shondoroba. Yoriba Kalaraba Baba Shandaraba Sete. Yondoro Yondoroba Kalaraba Baba. Horiba Sata Kalara Mama Yande Rebo Soto. Jesus, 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 Jesus. Horabala Barabara Baraba. Oro to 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 to. Ora ta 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 ta. Yuri bala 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 ba yandere bosoto. Rasa takala raba baba yandara. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Priang yakaboru try. Priang jipala you try. Priang singaye you try. Priang getting crowd play. Priang yakata jipala you try. Now mentally, jing buat berkat donut mesti med part. Jing pang jing crowd jing tek jing kum jing lang salang. Culture. Bakanu betek bakum ya pila weno. Agar temu Yesus. Pinim ki breu ki badap shenrang. Pinim ki breu ki badap shenrang. Pinim ki breu ki badap shenrang. Hagabor jo try. Hagabor jo try. Hagabor jo try. Rasata kala rabashanda rabasata. Yes, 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 yes. Oh, hallelujah. Pilong rangba, pilong slur kum jerangba, pilong slur kum jerangba. Oh, pin shalai, pin duang, pin tray, but pilong slur kum jerangba. Now try, why Pikachu kabor, habaro, why Pikachu mensim bakoi dabaro, why chu kaching ma habaro, why chu kaching pedim habaro, why chu kaching garku habaro. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Yundri basata kalara baba. Oh, rima kalara bashundurulu yondaraba. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Kat bagi nang duwai ni kapor. Ya dan nono ke ktin no try. Ke nono ke cintulpa. Ke nono ke sur no try. Kedai kapor bagin kren. Kedai kapor ban yutu. Kedai kapor ban kren. Sngap ye ke ktin jong ginong tulpa. Sngap ye ke sur ke jo try. Sngap ye ke jing kren jo ke ktin blay. Na bau tau ba kongu ye ke ktin blay man ba. Tau ba kong boy ke ktin jong ginong tulpa. On man ba. Hallelujah rabba sata kala rabba shanda rabba sete. Yundiri basato koloro shondoro basata rasata rababa baba baba. Blessed be the name of the Lord.
Ombaro, Henry let the don ki to ki long kmi Kynthei samla, leni Kynthei ki snow we sate shakum, hakitai ki komba bi snow to don kamban bukti, ngan duwain ta jompi, Ombaro, Henry let the pidon hakani kapor, kom kita, pila ban one yar duwai, naman kadei kapor jo try. Praise God in your snow to what you get tulpa, one shinisha kmat ya tulpa, kren ya katin jo try. Praise God, hallelujah. Yondoro soto koloro shendere basata kalara baba. You know bedan ka kubor no try. Kinong lai lui ban kren ya katin jo blay. Nawa kadega ayom ya kabangi te ban kren ban slur, ban pen kendu, ban hikai, ban tei, nakabenta, kamet ukres. Hallelujah. Rosete kelere mashandara basata. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Yondere basata. Hidei ban long ki breu. Priang tinu blay. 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 Oh Rama, Rama, Rama. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. The snow you can board to try to do it. You can slack a done what I can met. I can make a jerk out a toad. You know, I get you can slack up and jot the cord, you know, bro. Born by radio people on Namla Balay. But she born people, but I let the done Manu when you're up yana. I let the done Manu and lay. Nanti the long tongue to em. Pry long no yarap Hajan Jopi. When belong your peak, you run back adoption run. You can take adoption run. You can take a slur. Nagaman Tau try. But Pynlait iki but day ban lay. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Juban kiao tryกันวันJuban kiao tryกันวันดันเป็นจูปีกับดันกับชิงปังกับคลีบนซีนกับจูขี้บนซีนกับจูวันมันกิ้งคลีทรายมันเป็นเขียยพีฮักกับเตงกับเราชิสุฮักกับเตงชิสุกับชิงปังกิ้งคลีกันสังเงฮักกับเตงกับเราชิสุราบาสัทธาคาราบาปายันเดเรโบดันการดันเป็นจูปีกับบำยอนเทียมหาเม่นเมียดูทรายอุ่นไอวีกับชิงสุกปัญโยเทียดันเป็นโยบีบิองเคียปารัดกับจิงเกตยิงพิลกิชิชาชิบุนเกเฮันเร็วทรายอูดังอิสเนยฮัดูเมนตาวัดชับดิ้งทรายว่างได้มางาตัวลองชลร์ได้มางาตัวลองชลร์รัสทักคาลาราบาดันเป็นโยบีกับชูเชบดิ้งไปและเอรูพิมนูดชูเชบดิ้งไปฮักกันกับปอดเอียงที่ปารัดกับโยทรายพิลล่องที่มาดับเชนรังพิลล่องที่มาดับเชนรัง Blessed be the name of the Lord. Yes, hallelujah. Belong to adoption run. Belong to adoption run. Pynlait gave it all with confidence. Gave what Pynlait. Slur. Done the confidence. Done the confidence. Done slur. Long slur. Rabba satakala rabba baba. Praise God. Praise God. Oh yes, Lord. Rabba baba. Long slur. Hakan teng chisu. Now wait, Lord, you get that to come Go Gabriel, la palanya pa na do menta. Halong ka palayo. Dan syo ka jiren kadong nga timot ka la palayo. Halong jajay. Pynlait kam na utray. Na do menta la palayo. La palayo raba chanda raba sata. Rasata raba chanda raba. Praise God. Dan ninyo bigim you scopes an a day. Ting pi wan yin pi bret ki pek pi bret ki chan pi ong wo mas lo snei la te balay ngalong kumne pry ong ngaton bat pi pry ong ton bat pi wat snow snei ngan ya ngala ton ring kat bat pi but bo to long breu bashler na bo try wi snei pi palat mani ka chingkanya Roba sata kalara bashande rosoto rasata kalara mama yandara baba dan bejo pigim judan ki inferiority complex you snow pot you snow su tarai snu su mud snow ikiway but yala teru pim don kata freedom shisha but pi chulong pi don kata ka you snow pot borobor and ray hakani ka por ka ji palai u try kan one. That you polite would tryกันวัน
Oh Rabba Satakala Rabba. Ladang don shoot Maguire Chiduai one. And Ray Bliang Tino Play. Now no look at Chakaba Pidon. Can they go board you get cheaper like the board you get cheaper like. Oh Rima Satakala Rabba. Oh Sugar Wacky Tigo shall try. Modurable Yenga Kamajopi. Modurable Jisu Yenga Kamajopi. Don't go away the getting it your don't cut thing your the getting it. Do your raw you the getting it. Go Burom yo Jisu. Ulong Unong Yarap Jopi. Ulong Utna Jopi. Ulong Paralok Jopi. Ulong Unong Sandran Jopi. Ulong no Yarap Hachane Jopi. Ulong Unong Petigan Jopi. Oh Jesus, hallelujah. Roma Satakala Rapa Shendere Bosoto. Blessed be the name of the Lord. Let's go walk your mechisu. Let's go walk your mechisu. Let's go walk your kamba jome. Let's go walk your palat jome. Let's go walk your perslet jome try. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Oh, kaboram shall try. Boram shall try. Yuri basata kalara bashundoroba. Resete keleri masataraba. Yondri bakalara bashanderibo. Roso to. Resete keleri mashundoroba. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Lapalai Lord. Lapalai Lord. Lapalai Lord. Thou art loose. Thou art loose. Thou art loose. Amen. Amen. Amen.